Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. President Jongka Khasi Jaintia Higher Secondary Ad Hoc Teachers Association Babu Mebon Lingdo Ulabu Jingkili Yakatanat Puli Puthi Jongka Sorkar Jala Halor ka jingye pher ka rukom siu tulop yaki noikai ad hoc haban yujor yaki noikai ki bahikai haki Ad Hoc Higher Secondary School bat yaki noikai ki bahikai haki People's College haka je karan bat ka Batesi TV haka je shong kalan mongor jong ki noikai ad hoc hapo ka shatri jong ka Federation of All School Teachers of Meghalaya kabadang yai biteng hadu menta ha madan malki babu mebon ulabu jingkali ya ka sorkar namarba ya ki noikai ki bahikai haki People's College ki yo ya ka jingsiu da ka pay scale bat ka DA kat ba ki noikai jong ki school ad hoc ki bahikai ya ki Higher Secondary School ki yo tang da ka fixed pay te kawai ka ba ngatrai ngi banshai shwa balengi wan mo namar ngatrai bun ki pajba aru kindan gani jingkli ba balai ki no hikaya dhok kimi biang shakmat ban ya ki biang haba ausnam arajar aru ka sarkar kadang jaban penkiu tulop ten ring ha ban penshai kumni kan ba kadau ka ba pelong ingi bangin ya ki biang kalong namar ba nadu usnam arajar hadu menta ka klamdan shu kanu ka increment te kuman chupan kan ma tu snam araja hajing shisha ka original demand jungi kalong ban upgrade ya kini kinohi kai ad hoc syaka deficit system lani syaka deficit pattern hendrai hadian bang ilaya keren bat ka sarkar te ka por ka sarkar ru ngila perkhat tu nak liang jong sarkar namar ka sarkar ukla terpat ingi tu por ban ong perkhat lem ya ka sarkar ya ka plating ka jong sarkar te ngila ya agree ba ngin ya pan ya kan bangin ya pediang ya kan ka jing penkiu tulop katkum ka jingla jong ka plating ka jong ka sarkar bat ka tu por ngila pan tu ya kan ka 5% increment hendrai kata ka 5% increment ngiklam yo pediang te kala suja la kaja kuntu te kumta ngilaya up te bonsen ngilaya tho syaka sarkar ngila persyang banya kendu ru bat ka sarkar andai ka sarkar kam shimla sngap yangi ki la syukut no tang ha ki jingtho ki la syukut no tang ha ki dialogues but kamdan kanu ka ta positive output na kalyang jong ka sarkar te kumta ngihap ban wan biang kan te kidan rugi ba kali ba haba ka sarkar kala penuan ya kan kala frame ya kan MEG ka ba katmu ban sapen rekam te balai pat bangi dangi sini sebar bat iwan ban ya protes kuman chuang ka MEG haduk menta kadang don tang ha ka drafting stage baladangi puleru ya ka draft jong ka MEG ngi syam ba yangi ki ad hoc la categorize lang bat ki deficit ti kumki grant in aid ti habangi ong grant in aid kamot kabangi yo jingarap na ka sarkar andai ladangi pet pat ya ka jingya pher ka jinglong no shiliang na kalyang jong ka sarkar kalong ba ki deficit ki don ya ka pay scale ki don ya ka DA ki yo ya ki ki incentives ru na ka sarkar badu ki yo ya ka DCRG kadba ki ad hoc pat kim don pay scale kim don DCRG but kim don DA kidan bitang ka basic skill take away ka ba ngikwarui ka sarkar ba kan smuthu ba ya ka jing kumban chuong kumngi shonglang bat isa ngi te ka service jung isa menta kala dan kumba artandreu artunyo snem handai ladang ipet ya ka jing duna jong kan ka rukom ai tulop jong ka sarkar ya kini ki ad hoc kalong ba kinoi kai ki belahi kai artandreu snem ru kiyo kajo katulop kumtu no hikai ubanang syuwan hikai mencem benai lada kidai ha kajo ka kategori kan te kamdan kanu kata ka framework na ka sarkar bahkan penbhai kata baladang ipet syushu ya kan ka MEG ru
ngila tang menshu assume ba kala ban bha hendai ngim tip pat nama ladang ipet pat ka kum ka draft kala ban snew ro denginam kran ya kata kajing pendu no jong ke sarkar ya kini ki deficit ane ki deficit system hendai ngin ya fokus bet ba kumno kanika MEG kanumla ban yarap yangi kanu ka liang ru namar ba lada ka sarkar ka thumu ban ai bet lomsam syaka managing committee dia kan dia pisah kin penun kam kumno la kin penun kam ban siutlop ikino hikai dan kin penun kam na benta ka building fund dan kin penun kam hakiwe ru dia kan ja ayu ikini kino hikai ki blad dan lupa ka service kum shubu kum kini ki ad hoc dia lada kini ki ad hoc kin ong ba kin yat bi kum tu kum bayat kum ki deficit cuba kum deficit ki ong kanum kata gini ki in service teachers taman nakaliang jungki ya ki ad hoc rekam don tengi pedeng idang ne apute kum at least ki deficit ki layo ya ka p skill ki layo ya ki ai tengi pedeng idang up te mental ada ka kum ka service rule kum don na benta jungi tengi haban ya pensiong nong rem gini kita nginum la bangin ya wan ya ki bet man kapor hendai ngi haban ya perkhat ba kumno ka sarkar bahkan formulate ya kata plan bahkan penbha ya kanika situation kajongi teke kanika DCRG ka ba ngikran do mene kania DCRG ka dega that come retirement gratuity te ladangi phai sha ngi ki noi kai adok ngim dan ru ya kata kemut lada dan ba khlat ani dan ba retire ru kemut hap chu retire bet cheli dan ni ai te nalo jong kata ka EPF ru ngim dan but kiwe ru kiba ka sarkar ka penbiang na benta jeng kiwe kinong trai da yangi pat kam don ai te kalong very hollow kan gini karang isngo ba kania de kapor ka babyang ba ngin pensngo yung sarkar shwa ba kan pendap ya kata final draft jong ka MEG ru te ha ka ba dei ba kani ka jingya pair kini ki category mo te bangin let haka history te ladang isim tangi lamar ngadi presiden joki high secondary dengan kerentang nakaliang joki high secondary sama ya kabaya de baka high secondary ka sarkar hapor ba ka penyakhlat ya kapiu dan ga bagi ka mensuangi don ka kapiu ka jong ka kelas 11 12 pada bahkan ya pihak syaka college ba ka school ka ong ya kini hikai high secondary bakin nang let bikin join ki school bat ka sarkar kan sebut nadin te hakum kita ki por ni iba kini ki school ki bala de ki deficit schools te kila introduce ki 11 12 bat kila ai ya kanika ad hoc post ya kitu ki no hikai ha kitu ki school te ladang ipet ya ka rukom le jong ka sarkar ling ba ki snam ki balada kila introduce ya kanika people's college post Tekanika People's College Posu kadeka grant in aid he. Kumba kadai yakini ki high secondary. Ega GIA. Talarang ipe ki qualifications ka norm. Kamangyong ka norms jong kini ki no hikai ki badai ban hikai ki People's College Post. But ka norm jong kini no hikai ba hikai ki high secondary kadai kumju. Kini ki People's College Post ki don't come with at least 50%. Ya ka MA jungki but kini ki ad hoc ru kilong kumtai semla ti habang yong semla ladang ikper khat ya kanat ladang yong kanat pada kumno nama ki no hikai college ti don kami kanat kat kum kanom jong ka People's College Post kini ki no hikai initially kim don kamnet namar baki bun ba ki no hikai ki balashu absorb da ka college without net Kidan ru kino hikai kiba day ki HOD jong ki department baper hakikat tu kat ni ki college kiba ngatip kim don net kim day ki net qualified tambah kibat kum ki HOD tehang ta phila smutu ba kanom kalong kumno ndai pindai iba kidan kini ki People's College Post ka baki pelat post ki ang under kat kum ka UGC norms kata UGC norms kadai ka baki la wanra hadin bagata de katkum ketuka committee ki bakila thau andai ladangi ya katkum ka original norms ka bakila pelat ka state na benta kini People's College Post kam doni kum kata ladangi phai kini ki higher secondary ru ki don kam tang ya ka masters degree
but kim don kam yaka biat namar ba da pipet ki post ki babun gini ki babat yakni ki post yaki higher secondary kini ki assistant lecturer tekini boni kim don biat tangba ki yo tulop adhok namar kanom kalong kumta tiang ni PE ba kanom kalong kumju yaki higher secondary ki ba serve ki schools batu yakini ki badai na ka people's college post ki badai ki granin 8 kumju hagi college hendrai ka jingya pair kalong kumne ka tulop pad jong gini ki ba serve hagi college ki don ya ka pay skill but ki yoru ya ka DA kat bangi pat ngim don ya ka pay skill but ngim yoru ya ka DA te hang ta kan ka ki don ki jingkali ki babon kan te nakaliang ju ki higher secondary ha jing shangi la ai ban bu jingkali ya ka sarkar halor kini ki ai as higher secondary section bed hendrai namar bangi pada nak higher secondary ni perkat lang kan namanta jung kini ki wei pat kino hikai adhok ki baya don lang bangi ki baya hap lang ha kaju ka kategori jong ka grand and aid ngim kwa bangin le kumbale ke sarkar bahkan le siliang kan ai ka babhai ki wei kan ai ka besnir ki wei ngi pan ngi kwa maladang yo ka babha ngi ne yo lang ka babha na benta jong baro badda kata ka ju ka sur ka wei ka sur ngi wan chakmat bat ngi persyang bangin ya la bangin ya ai jingmut biang ya ka sarkar sasisien kumno ban kam pen bha ya kani ka situation jong ka education ha kani ka jilla ka jongi Hello everyone, this is Dr. Madan Kumar, working as an associate professor in Christian Medical College, Vellore, in Pediatric Respirology Department. My main treatment would be with pediatric lung disorders such as asthma, recurrent chest infection, and then recurrent cough. So the importance of this is if you diagnose it first and if you treat it properly, long term the child will have a normal life. If you are not going to treat the child properly, what happens is the quality of life of the child decreases. That is manifested like not studying properly, not playing properly, and not behaving properly. So when we try to treat these things, the respiratory infections properly, most of the times they get better and have a good quality of life. So I am here to screen the children who have respiratory problem. I will be available in Dr. H. Gordon's Robert Hospital from October 1 to October 15 between 10 to 1 p.m. Thank you.